To nga ai khublei ïa phi pat baroh ha kane ka por sa shisien pat, ha ka kyrteng kaba donbor tam, kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kano ka long kaba kmen ïa nga ba ngan ïoh ban ïa bynta ïa ka ktien ka jong U Blei sha phi man la ka por. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa ka ban rung biang sha kane ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew. Bad kata ka dei kaba ngi ong ma ngi ha ka ktien jong ngi ka Monday. Bad ngi shim ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba sdang jong kane ka taïew, ha kaba ngi lah biang ïa kaba ngin ïaid shakhmat ban shakri U Trai, ban leh ïa kiei kiei kiban pyndep ïa kaei kaba U Blei u ong ha ka jingim. Nga la kren hangne ïa ka jinghikai kaba ïadei bad kito ki hynñiew tylli ki jinglong ba ngi dei ban pynngam jyllop. Bad nga da ngeit ba ka la long ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong phi kaba khraw. Nga kyrpad ïa phi ba phin ym kyrkieh. Nga kwah ngan kren lut baroh hynñiew tylli. Kumno ba u Naaman u hap ban ngam lut baroh hynñiew tylli ki jingngam. Bad haba u ngam haduh hynñiew sien, ka don kaba rieh kaba U Blei u kwah na ka jingim jong u, ïa kiba ngi la ïa pynpaw haduh kumba saw tylli ei ei ki jinglong jong u. Kaba nga kren hangne ka dei ka kyrdan pyrthei, ka spah ka phew, ka jingsarong ïa ka bor shipai, ka jingkhih bitar lane ka jingbitar shla. Kita ki dei ki jinglong kiba nga la dep kren haduh saw tylli, kiba wat hadien ba ngi la tip ïa U Trai kum u Naaman, ngi donkam shibun ïa ka jingjubab ka jong U Blei ha ka jingim, ba U Blei un ïoh ban pyndonkam bha ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ki don kine ki jinglong kiba dang bud sah ïa ngi wat hadien ba ngi kylla kaba mut. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ngan sdang biang ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi da kaba nga bteng ïa kane kajuh hi. Haduh ba ngin da ïa pyndep ïa kine hynñiew tylli, ngam tip la ngan lah ne ngan pyndep mynta ka sngi, ne ngan dang pynneh ïa ka sa shisien ei ei. Namar nga don shibun ban pyni ïa phi halor jong kane ka ktien ka jong U Blei. Namar nga ïohi ba ka long ka jinghikai kaba khraw katta katta na ka jingim jong une u briew uba dei u briew ba khraw, u bym tip satia ïa ka lynti ka jong U Blei, ba wan da ka lynti la jong bad u kwah ban ïoh ei ei na U Blei, bad u poi ha ka jaka kaba eh ynda haba ïaid bad U Blei. Bad phi ïohi u Elisha u dei u prophet jong U Blei, u la kohnguh ïa kaei kaba U Blei u ong. Bad ka pynlong ïa U Blei ba un shem sngewbha ïa u Elisha. Bad nga ïohi ba kane ka dei ka jinghikai kaba khraw ïa ngi kum ki briew kiba shakri ïa U Trai, ba ngi dei ban nud ban kohnguh ïa U Blei, bad ban ym sheptieng ïa ki briew. Namar ka jingpynkhiah kam wan na ngi ki briew, ka jingpynkhiah ka wan da kaba kohnguh ïa U Blei. Te nga sngewtynnat ïa kane ka jinghikai. Namar nga ïohi ïa u Elisha, nga ïohi ïa u Gehazi, nga ïohi ïa u Naaman, nga ïohi ïa ki shakri jong u, ngan sa kren ïa ka mynta ka sngi. Nga ïohi shibun kiei kiei. Bad na kane ka jingjia lada phin sei, nga ïohi kato ka khynnah kynthei kaba la ring mraw da u Naaman, kumno ba ka long ka messenger ka jong U Trai, lane kata ka nongrah khubor ka jong U Trai. Bad ka dei kaei kaei kaba khraw kane, nga ïohi ïa ka dur jong ka Jordan, nga ïohi ïa ka jingkylla kaba mut ka jong u Naaman, nga ïohi ïa kata kaba bha ha ka jingim ka jong u. Bad dei na kata ka daw wat leit thait, ngan bteng biang ïa kane ka jingkren. Ngin ïa poi sha kaba san na ki jinglong ki jong u Naaman kiba u don. Bad ngan pule biang ïa kane ka ktien ka jong U Trai na ka kitab kaba 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5. Te ngin ïa pule biang na ka dkhot kaba 9 ter ter. Bad nga kwah ngan pyni sa kawei de ka jinglong nalor ka jingbitar. Ngin ïa peit sa kawei de ka jinglong kaba ngi teng teng ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi lei lei ngi don kane ka jinglong kaba eh palat. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan pule ka kumba ka long. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 9 ter ter, ka ong kumne. Kumta u Naaman u la walem bad ki kulai bad ki kali jong u ruh, bad u la ïeng ha ka jingkhang ka ïing u Elisha. U Elisha te u la phah nonglam ktien ha u, da ong, khie leit sum ha Jordan hynñiew sien, bad ka doh jong me kan wan biang ha me bad men long khuid. U Naaman u la bitar bad u la leit noh, u la ong ruh, ha khmih, nga la mut shisha un wan mih sha nga, un ïeng, un khot ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong u, bad un kaweh ïa la ka kti halor kata ka jaka, bad un pynkhiah ïa uta uba pang ñiangthohlieh. Bad phi pule na ka dkhot kaba 12, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kane, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kham kren ha kane ka por, lehse ka lah ban kham shim por. Phi i, ynda haba u bitar u mut ban leit phai noh, u don kawei ka jinglong. Bad kata ka jinglong ka dei na ka dkhot kaba 12 kaba ngi ïohi, u ong kumne: Hato ka Abana bad ka Pharpar, ki wah jong ka Damaskus, kim long kham bha ban ïa ki um jong ka ri Israel baroh? Ngam lah ban sum ha ki bad ban khuid. Kumta u la leit phai bad u la leit noh da ka jingbitar lem. Phi i, u la dei ban duh une u briew, u la dei da ban duh. U la dei ban miss ïa kane ka kam ba ha ka jingim jong u. U la leh ïa kaba dei, u la poi sha u briew ba dei. U ïohsngew ïa ka ktien kaba dei na u Elisha ba u dei ban leit sum ha Jordan hynñiew sien. Phi i, teng teng don ki briew ki la poi ha ka jaka kaba dei, ki la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Hynrei ki don kane ka jingwit. Bad kata ka jingwit kaba ki briew ki don, kumba long u Naaman. U Naaman u don kane ka jinglong kaba U Blei u kwah ïa u ba un da ngam lut baroh. Lada phim ngam lut ïa kane ka jinglong kaba san kaba ngan pyni mynta ka sngi, kaba u Naaman u hap ban pynngam jyllop ïa ka, phin ym ïohi jubab ei ei na U Blei. Bad kata ka dei u sngew sarong ïa la ka jong. Ka ñiangthohlieh, ka ñianglyngkut, ka la bam ïa u, u la poi ha ka jaka kaba un poi ha ka jingïap, un lehraiñ. Kam don jingmyntoi, ka jingnang ka spah, ka jinglong nongïalam shipai, ka jingkhraw bor, ka jingpawnam, ka jingriewspah jong u, kam don meaning. Namar kane ka jingpang ka la bam ïa u, u buhrieh ïa ka, bad nangta de, ngan ïathuh ïa phi, u la ngeit ïa katu ka message jong katu ka khynnah. Phi don ki briew kiba ngeit ïa ka jingong jong ki briew jong U Blei, hynrei ynda haba U Blei pat u ong ei ei ïa ki, kim treh, namar kane ka jinglong ka don, ba kata ka dei ka jingsarong ïa la ka jong. Ngi shait hikai bha ïa kata ban ong ngi dei ban sarong ïa la ka jong. Ha, teng teng ngi dei ban sarong ïa la ka jong ka ktien ka thylliej, ngi dei ban sarong ïa la ka jong ka culture, ngi dei ban sarong. Lada phi sarong ïa la ka jong, bad lada phi long ei ei hangta, dang biang ne. Hynrei lada phi sarong ïa la ka jong haduh ba khlem long shuh ruh, phi shu sarong satar doh ïa u. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, kata ka jingsarong ka dei kaba la pynbakla ïa ka jingim jong phi. Ka jingsarong palat ïa la ka jong ka dei kaba sniew katta katta. Une u briew u, haba U Blei u kren ïa u Elisha u ong, ong ïa u ba un shu leit sum ha wah Jordan. So simple, ngan buh da kata ka ktien. Very simple lada ngan buh. Ka dei ka ktien kaba suk katta katta. Hynrei u don jingsarong ïa la ka jong ka wah. U sarong ïa la i jong i wah hangta ïa Damaskus. Iba nga ngeit u la ju leit sum bun sien, hynrei ka ñiangthohlieh, ka ñianglyngkut katu ka dang jur pynban ha ka jingim jong u. Khlem khuid hi, kata ruh dang sarong hi. Dang ñiewbeiñ hi ïa ka wah Jordan, dang ñiewbeiñ hi. Nga kwah ngan ong ïa phi, haduh mynta ki briew ki duh jingkyrkhu na U Blei namar kata ka daw. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, kata ka dei kaba nga ïohi, kaba khamtam ha ka jaitbynriew jong ngi. Nga ïohi kata ka dei kaba sniew palat palat. Phi sngap ïa nga ba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew ba U Blei u ktah ïa ka jingim jong phi. Hynrei phi dang sngew sarong ban ong ba ka dang lah ka jong nga, ka dang lah ka jong ngi, ka dang, nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kren beiñ ïa kata. Ïa kata phi dei ban ïeit ïa kaba dei la ka jong. Hynrei wat leit sarong ïa la ka jong. Ïa kaba phi ïohi phi khlem long te, phi la don mynta ka problem, phi la don mynta ka jingpang, phi la don mynta ka jaka kaba la kulmar, phi don ka challenge ka jingim kaba lah ban ong noh, phi la poi ka jaka kaba phim sngewthuh sngewthaw, hynrei phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, bad ka wanrah jingshai ïa phi, bad phi ïohsngew ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa phi, hynrei phi mut ban kohnguh ïa kata, ka wit kata kaba dei la ka jong. Don ki briew kiba ong kumne, balei ngan da leit phah duwai shato, balei ngan da phah duwai, ngan da duwai hi ruh ym long. Balei ngan da leit jingïaseng hangto lane balei ngan da leit, ban da leit sngap ïa ka jinghikai jong ki? Balei ngan da sngap hangne ba dei la ka jong ruh ym long. Ngam ong ba ka jong ngi ka biang ne ka jong phi kam biang, ngam ong ïa kata, hynrei kaba nga kren ka dei U Blei u ong kumno ïa phi. Naaman, lada ngan kren Naaman, Naaman, U Blei u ong ïa me kumno? U ong leit sum ha Abana, ha Pharpar, ne u ong ïa me leit ha Jordan? Lada me kwah ban khiah, nga dei U Blei uba ong ïa me lyngba u prophet Elisha, lada me kwah ban khiah, leit sum ha Jordan. Kata ka dei ka direction kaba nga ai, nga long sovereign, nga long hajrong tam, ym don ba lah ban pynkylla ïa kata, haba nga ong ïa kata shu leh. Ka Bible ka ong, u ong pynban, hato ka Abana bad ka Pharpar ki wah ka Damascus kim long kham bha ban ïa ka Israel baroh? Don kiba ong ka jingïaseng jong ngi kam kham biang ka jong ngi ban ïa ki jong kito. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi hangne, ba wat sngewthuh bakla. Ngam kwah hangne ban pynksan ïa la ka jong ka jingshakri. Ngam kwah ngan kren ba ma ngi ngi kham biang bad kiwei kim long. Ngam kren ïa kata. Kaei kaba phi sngewthuh ha kane ka por kaba U Blei u kren ïa ka jingim jong phi? Kynmaw, wat leit kam trai ïa la ka jong, namar ym don ha ka jingïadei bad U Blei. Phi, ha ka pyrthei ki briew ki kam trai. Ha ka pyrthei ki ong kumne, ki ong ka ïing jong nga, ka kali jong nga, ka pisa jong nga, ki khun jong nga, ka mo, ka jingnang jingstad jong nga. Nadong shadong ngi ong beit ka jong nga lane ka jong ngi. Ynda phi wan sha U Blei, U Blei u thied ïa phi, bad u kwah ban ong ba phi ruh phi dei u jong U Blei, phi dei ki jong U Blei, ka ïing jong phi ka jong U Blei, ka spah ka dei ka jong U Blei, ka jingim jong phi ka shong ha U Blei. Ym don kaei kaei ruh ban ïa kam trai, bad teng teng hangne u Naaman u miss ïa kane, ba u kam trai ïa ka Abana bad ka Pharpar, bad u ong ba katai ki wah jong nga, kitai ki wah Damascus ki dei ki jong ngi. Hato kim kham bha ban ïa katai ka wah Jordan kaba ktieh? Nga kwah ba ngan ong ïa phi, wat leit kam trai. Kaei kaba U Blei u ong ïa phi, leit hangta, leh kumta, kohnguh kumta, namar phi ïohsngew ba ka ong kumta. U la kohnguh te, ngan ong biang shisien, u la kohnguh ïa ka jingong jong katu ka mraw kaba u ring mraw, ka briew kaba poh, kaba kheiñkon, hynrei ïa ka ktien jong u kohnguh. U poi haduh ha kane ka jaka hajan ïing jong u Elisha ruh, u ïeng habar namar ba u kohnguh ïa kata ka ktien. Wat lada u wan da ka lynti kaba bakla, hynrei u poi ha ka jaka kaba dei. Kaba sngewsynei ïa u Naaman, u la dei ban shu ïoh beit da kaba suk lada u shu mih nangne u leit sum ha Jordan, leit noh la biang. Simple kumta, lada phi shakri ïa U Blei, shu leh, nai pynlong complicated, wat leit pynkylla ïa lade da kaba phi pyrkhat, ni kan ïa ong jong nga kumta, ni kan ïa ong kumta ïa nga, ni ngan da leit jingïaseng to kan ïa ong ïa nga kumta, ni lada ngan leit phah duwai to kan ong. Kata ka dei ka jinglong Khasi, ka jinglong tynrai jong ngi, kaba ngam ju lah ban, ngam lah ban pyrkhat ïa kane. La hiar lut ka ïing ka sem, ka jinglong jingim, la kulmar lut ruh. Shu sngew sarong hi ba ka dei ka jong ngi beit, la ka jong beit. Te ngan ong ïa phi kumno, hynrei nga kren nangne ïa phi ba phin sngewthuh lyngba kane ka jinghikai. Nga ïohi kane ka jingsarong ïa la ka jong ka don hapoh ka Baibl shibun bha. Shibun bha ki briew ki duh jingkyrkhu. Peit bha na ka Baibl. Ba ka jing, ngan kren kham slem ïa kane. Nga ïohi shibun bha ba ka jingsarong ïa la ka jong ka pynmatlah wat ïa ka jinglong mynsiem. Phim ïohi U Jisu, phim ïohi Blei, phim ïohi kam bah, phim ïohi ei ei ruh em. Kata ka kah ïa phi bad phi khlem ïoh satia ïa ka kam bah. Peit ngan pyni phi kum ka nuksa, ïa kawei ka nuksa. Lehse don shibun bha ki nuksa kum kine bad ngin ïa leit ïa peit ïa kata ruh. Namar ki dei kiba donkam ba phin ïa tip. Te ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 13. Lada phi pule ka lynnong kaba 13 naduh ka dkhot kaba 10 ka don kawei ka por kaba U Jisu u leit jingïaseng ha kawei ka synagog. Bad ynda u rung ha kane ka jingïaseng synagog ka don kawei ka kynthei kaba dor met ka wan jingïaseng. Ynda ka wan jingïaseng kane ka briew kaba kordor met ryngkdung, ong ka Baibl, U Jisu u pyrta da ka ktien kaba jam, ong, ko kynthei, la pyllait noh ïa pha na ka jingkhraw jong pha. Ynda u khot ïa ka kynthei shakhmat u buh ïa la ki kti, u pynïeng beit ïa ka. Ka Baibl ka ong u nongsynshar jong ka synagog u da sngew bitar. U da sngew bitar. Balei? Ba khiah ka briew kaba ngeit jong u da. ka ïoh jingpynkhiah kaba ngeit jong ka balang jong u. Na u Jisu. U sngewbitar ba ka ïoh khiah. Balei? Namar ba u Jisu u wan hangne, u leh sngewbha, u leh ïa kaei, u wan ban pynkhiah ïa u ha ka sngi Sabbaton. Bad une u briew u ñiad ïa u Jisu sharud, u ong kumne, don hynriew sngi ki briew ki dei ban trei jingtrei, ha kita namar kata to wan ban pynkhiah, ym ha ka sngi Sabbaton. U sngewsarong ba u bat ïa ka sngi. Phi, kita baroh ki mih na phi tip, ka jingsarong ïa la ka jong ka mih na phi tip, na kata ka jinglong niam, na kata ka jingsngewsarong ïa la ka niam. Mutdur te um kmen de ba ka briew ka ïoh jingpynkhiah. Um ïohi ba kane ka briew ka dei kaba kordit, kaba pli, ka shu dem beit da ki 18 snem. Um imat ïa ka bor jong U Blei kaba trei lyngba u Jisu Khrist. Ka balang baroh kawei ka la risa da ka jingkmen. Ma u marwei u matlah, um ïohi, u dom pynban. Balei? Namar u don jingsarong ïa la ka jong ka jingïaseng. U sngewsarong ïa kata ka jinglah bat sngi Saitjaiñ, sngi Sabbaton. Kat haduh ba u Jisu u kren da kaba khor ïa kane, u ong, phi kiba arsap. Pule ïa kata ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 15, U Trai u ong, me ba arsap. Ha ka sngi Sabbaton me pyllait na ka sem ïa ka masi, ïa ka kada, me ïalam dih ha kane, ïa kane ka briew kaba long ka khun jong u Abraham, kaba u Soitan u khum ha khmih 18 snem, kam dei ban pyllait ïa ka na kane ka jingkhum ha ka sngi Sabbaton. Ka Baibl ka ong katba u dang kren ïa kiei, la pynsngew lehraiñ ïa kita ki nongïaleh pyrshah jong u baroh. U paidbah baroh u la leh kumta, hynrei u paidbah baroh u la leh kmen namar kiei kiei baroh kiba phylla kiba u Jisu u la leh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki paidbah ki khlem matlah, namar ki paidbah kim sngewsarong ïa ka niam, kim sngewsarong ïa ka jinglah bat sngi Saitjaiñ, sngi Sabbaton. Hynrei une marwei marwei u sngewsarong, bad ka jingsngewsarong ïa la ka jong ka pynmatlah ïa ka jinglong mynsiem. Check bha ïa kane, nga kren ïa kane da ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei. Nga wanrah na u Naaman ba u Naaman u don jingsngewsarong. Bad ka ñianglyngkut rynjang sa ban ïap dang sngewsarong hi ïa i Abana bad i Pharpar. Phi pule nangne na ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan pyni phi sa kawei de. Sngap bha. Ïa lade ngan pyni sa kane kawei. Kane kawei lei lei kaba nga sngew lyngngoh. Ïa lade ka jingim kaba ïaid awria, ïaid thala, ïaid kulmar. Dang sarong pat ïa la kata ka pateng jong ka. Sa kata ruh ka don. Phi pule nangne na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4 dkhot ba 7 ka ong, kawei ka briew na Samaria ka la wan ban tong um. U Jisu u ong ha ka, u ong ha ka, ai ha nga ban dih. Naba ki synran jong u ki la leit noh sha kata ka shnong ba kin ïoh thied jingbam. Hynrei kumta kata ka briew kaba long ka nong Samaria ka ong ha u, kumno ma me u Jiw me pan ban dih na nga, naba kaba long ka nong Samaria, naba ki Jiw kim ju ïalok bad ki nong Samaria. U Jisu u ïathuh u ong ha ka, lada phi la ithuh ïa ka jingai ei ka jong U Blei, bad uei u long uta uba ong ha pha, la ai, sngap bha, to ai ha nga ban dih, pha hi ban da la pan na u keiñ, u te un da la ai ha pha ïa ka um kaba im. Kata ka briew ka ong, ko Kynrad, mem don jingtong ei ei, kane ka pukri ruh long kaba jylliew, namar kata nangno men ïoh ïa kata ka um kaba im. Sngap bha, sngap bha ïa kane ka ktien ka ong kumno. Hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa jong ngi u Jakob uba la ai ngi kane ka pukri, bad uba la dih ruh na ka bad ki khun jong u bad ki jingri jong u? Phi i, phi i. Dang ïa lade ka don tnga san ngut. Ka ïaid ka jingim kaba thala. Ynda ka ïakynduh bad u Jisu, ynda ïakren, ka ong pynban, hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa jong ngi u Jakob uba la naduh myndai? Don ki briew kiba sarong sa ïa ka pateng jong ki, ïa lade ym leh shuh ruh. Dang sarong kita ki paid, kita ki parat, kita ki papun, kita ki beipun, kita ki pa, mo, kita ki padot, meidot, ba ngam tip shuh ong sa kumno ruh. Don ki briew ba shaei shuh. Sarong sa ïa kata ruh. Ban ïa kata rdin snoh beit. Ïa lade la kulmar eh. Kane ïa lade ïaid awriaw, Jisu ong pat don san ngut ki tnga, une uba shong mynta ruh um dei u jong pha. Kata ruh ba dang sngewsarong ïa uta u Jakob. U da ong ne u ong, u briew ruh ba dih na kane ka um un sliang pat. Pha sarong ïa uta u Jakob, pha wan dih um shi nang dih, phan dih. Nga kren na pha ym dei kane ka um, nga kren ïa ka jingim bymjukut. Phi, ka pynmatlah ïa kane ka briew namar balei, kam sngewthuh ei ei ruh em. Kawei ka dei ka jingim jong ka kaba ym long shuh. Kaba ar ka dei ka briew ka sarong sah ïa kata ka pateng, uta u Jakob uba ka khyrmi thuh ruh ka shu tip pateng bad ka shu wan sngewsarong sah ïa kane i pukri la jong. Sarong ïa kata i pukri ba i jylliew ba ym ïoh um. Me jingtong ruh me khlem wanrah ei ei ruh ka ong kumta. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Wat leit sarong ïa kata i pukri ba naduh hyndai. U Jisu u ai eh ïa kane ka briew. Ynda hadien ne u kren ktien u khor u ong, khie leit khot ïa u tnga jong pha, u la tip ba kane ka briew ba ïaid kulmar. Ka leh mynleh kane ka briew ka ong ngam don tnga, u ong pha dep pha kren kaba dei. Une pha san ngut ki tnga pha la don, ma une uba shong mynta ruh um dei jong pha. Mar shu ong kumta ka ong, ko Kynrad, nga sngewthuh ba me long nongïathuhlypa. Peit, ka dang long riewniam kane ka briew, ka kren riewblei kane ka briew, ka ong, ki kpa jong ngi ki ïa mane Blei halor une u lum. Ma, phi te phi ong ba Jerusalem ka long kata ka jaka kaba dei ban ïa mane Blei. Dang ïa niai, ngi ngi mane kumne, to phi leit jingïaseng to, ngi ngi leit jingïaseng ne. Dang ïa kren ne ïa kata, dang ïa bun ktien ne ïa kata. U Jisu u kren ne u ai da ktien, ong, ko ka briew, ngeit ba ka por ka jia phin ym mane ïa u Kpa halor une u lum lane Jerusalem. Hei, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah mynta ka sngi ba kan da rung sha ka dohnud jong phi. Kynmaw, ka la dei ka por ïa ngi mynta, mynta, mynta une u 2021 ngi la jan poi artat sha kaba kut jong ka jingwan noh ka jong U Trai. Wat leit sarong sah ïa kaei kaei kaba rim ka jingim jong phi. Phin poi sha ka jingïap jong ka jingim. U ong kan ka por ka poi mynta ba ka long mynta keiñ ba ngin ym ïa mane shuh ïa U Blei. Ba phin ym mane ïa u Kpa halor une u lum lymne ha Jerusalem. Ynda donkam ïa phin dei leit ïa beh leit Jerusalem. Don ki briew ba shongshit ban ïa leit kata ka Holy Land trip ne kaei ne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngam pyrshah ïa leit ka la ba phi don pisa, hynrei wat leit mut phin shem Blei shata, ka dei ba phi shu leit peit kai, hynrei nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada phi mut ban shakri ïa U Blei, U Jisu u ong ne phi ïa ne mane Blei ïa kaba phim tip, ngi ngi ïa mane Blei katkum ba ngi tip, naba ka jingpynim ka long na ki Jiw, hynrei ka por ka jia bad ka long mynta keiñ ba kin ïa mane Blei kiba shisha, kin ïa mane ïa u Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha, naba u Kpa ruh u wad kiba kum kita ban ïa mane. U Blei u long u mynsiem, ka dei kiba mane u ban mane ha ka mynsiem bad kaba shisha. Hei, kane ka briew hadien ka kylla long ka briew kaba ngeit ïa U Jisu, ka kylla long ka missionary kaba khraw. Hynrei phi peit bha ïa ka jinglong jong ka, ka por ba ïakren bad U Jisu. Rynjang ka jingim la jong ka dei kaba rynjang, kaba ym long mo. Hynrei ka dang sarong ïa u Jakob, ka dang sarong ïa i pukri, ka dang batai stad ïa uta u, ïa kata ka jingïamane ha Jerusalem, hangta Samaria, U Jisu u ai tyngeh hangne. Ar tylli kiei kiei kiba U Jisu u kren hangne. Kaba nyngkong u kren beit ïa ka jinglong jong ka. Kaba ar U Jisu u kren beit ïa ka rukom shakri Blei. Ym dei shuh shano shano ba phin ïaksan. Ym dei hangtai, ym dei hangne ba phin ïaksan. Shakri ïa U Blei da ka jingim kaba shisha. Phi dei na kata ka daw, da ngan pyni kane ne da kaba jrong ba u Naaman u long ka nuksa. U la dei ban duh ïa ka jingpynkhiah. Namar ba u don ka jingsarong ïa la ka jong. Da peit bha, ïoh ka hap ha phi ruh. Da phi pule nangne, phi ïohi ba. Ma da phi pule kane nga sngewtynnat ka don kawei ka jingjia ha ka Baibl, ngan pyni ïa phi khyndiat. Phi pule kane phin lap shibun na ka Baibl, ha kato ka, U Blei u wad ïa ki briew ki bym sarong ïa la ka jong. Kiba sngewthuh ïa kaei ba U Blei u ong. Peit nangne ngan pyni ïa phi kawei ka jingjia ha ka Baibl. Phin pule na ka kitab kaba nyngkong Chronicle, lehse ngan pyni ïa kane, namar kane dei kaba nga ïohi na ka Baibl. Phi i ha ki Jiw, ha ki Jiw, ha ki khun Israel. Ka temple ka dei ka jaka kaba, mo, ka temple lane ka tabernacle ngan ong kumta. Ha kane ka por ba nga pule, ka por jong u David. Kam pat don ka temple, ka don ka tabernacle. Phi ka tabernacle ka dei ka jaka kaba U Blei u phah ïa u Moses ban thaw, bad ka dei ka jaka kaba tang hangta ki lah ban ïakynduh U Blei. Lada ki donkam, da ki don jingeh, da ki don problem, kin hap ban leit sha u lyngdoh hangto hapoh ka tabernacle, bad kin hap ban leh kata. Ynda long kumno kumno kin hap mareh shapoh jong ka tabernacle. Hynrei lada phi pule kane ka lynnong kaba 21 jong ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21, phi lap hangne ba u David u leh kawei ka jingbakla kaba long serious, kaba sniew haduh katta. Ba u phah ñiew ïa ki paidbah namar ka jingsarong ka jong. Ka wan ka jingbitar jong U Blei, ka wan ka khlam kaba pynïap da ki 70,000 ngut ki briew. Bad U Blei u mut sa ban pynjot ïa ka Jerusalem. Hangne u David u kylla kaba mut, u pan map. Bad u ong, artat, Trai, dei ma nga ba bakla, ym dei kine ki langbrot. Bad U Blei u kren sha u Gad, u prophet jong U Blei. Bad U Blei u kren, mo, da phi pule, u angel Trai. U Blei u kren sha u angel, u angel u kren sha u Gad, u Gad u kren sha u David. Balei ka long kumne, nga la kren teng shisien, balei U Blei um communicate lane um ïakren direct bad u David, namar haba phi sarong, U Blei um ju kren lang bad phi. Bad ynda ba u angel u ïohsngew ïa kane ka message, u leit rah sha u Gad, u prophet, u Gad u leit rah sha u David, u David u ïohsngew ba U Blei u ong, me hap ban kñia ïa ka jingkñia jong pynïasuk, men hap ban leit ban ai ïa kane ka jingkñia. Lada mem ai, ka Jerusalem baroh kan ïap, me ruh men ïap. Ban pynsangeh ïa ka jingbitar ka jong U Blei ka dei da ka jingkñia pynïasuk ka duwan. Bad u David u leit sha u Ornan. Bad u pan ïa kane ka jaka ban tei ïa ka duwan hangne ban ai ka jingkñia kaba rem dor. Phi sngap ba ngan pyni ïa phi. Ynda haba u poi hangne, ha ka jingshisha, lada phi dei ki riewpule Bible, lada phi sngewthuh, ngan pynshai khyndiat. Ha ka jingshisha, kat kane ka jingïap kaba khraw, haba U Blei u ong pynïeng ïa ka duwan, ai ka jingkñia pynïasuk. Phi tip kane ka jingkñia pynïasuk, ha ka jingshisha, kam dei ban leit leh kulmar ïa ka. Ym dei ban leit mane shano, ban leit tei duwan shato, ban leit tei. U dei ban mareh wut wut sha ka tabernacle, u don u lyngdoh hangto, uba lah ïa ka ban, un wanrah ïa uto u langbrot, bad hangto un sa pynïap bad un sa ai kum ka jingkñia ban map bad ban ïasuk bad U Blei. Kata ka dei ka rukom kaba U Blei u buh ha ka por ka jong ki Israel, ka dang treikam kane, ïa ka hukum jong Moses, ka dang treikam haduh kane ka por jong ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21. U David u tip ïa kata. U tip ba dei ban leit ban ai ka jingkñia pynïasuk, ban pynsangeh ïa kane ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei phi ïohi hangne ba u David u khlem leit. Khlem leit. U khlem leit, ngan da pule ïa phi na ka Bible. Ynda u la dep ai jingkñia hangne, U Blei u la phah thep noh ïa uto ka waitlam, u angel u ong sangeh noh, nai pynïap shuh. Peit, ngan pule na ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 28, ka ong: Ha kata ka por haba u David u la ïohi ba U Trai u la phai ktien ha ka kyntem u Ornan u nong Jebus, te u la kñia hangta. Namar ka tabernacle U Trai kaba u Moses u la thaw, ka ri khlaw bad ka duwan ka jingainguh ki don ha kata ka por ha ka jaka hajrong ha Gibeon. Hynrei u David um lah ban leit ha khmat jong ka ban ïakylli na U Blei, naba u la sheptieng ïa ka waitlam u angel U Trai. Phi pule lynnong kaba 22, na katu ka dkhot kaba bud, ka ong, u David u la ong, kane ka long ka ïing U Trai U Blei bad kane ka long ka duwan jingainguh ïa ki Israel. U change ïa katai ka rukom jong u Moses. Lah ban ong noh, lada u ong kumne hangne, lada kren beit katkum kitab Moses, ngan ïathuh ïa phi, u David u la dei ban shah pynïap leh hangne, u pynkylla sa ka jingshakri Blei hangne. U ong dei hangne ba ngin kñia ainguh thang. Ym dei ban ïa sha tabernacle. Phi, hangta phin sa sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ngan kwah ngan ong ïa phi. Kohnguh ïa U Blei ha ka jaka ba U Blei u kren ïa phi. Wat ïa ba phin ong ngan da leit shata, ngan da leh kumta, lada i David in dang mareh nangne, ne sha Gibeon ba don ka tabernacle ka jong u Moses, ban da leit shata, ngan ïathuh ïa phi, u angel u la pynïap lut baroh khoit hangto hapoh Jerusalem. Hynrei kane ka long urgent, kane ka long immediate, ka dei kaba u hap ban kohnguh. Ban kohnguh ïa U Blei, U Blei u ong, te hangto te me, hangno me ïeng, hangno nga kren ïa me, hangno, hangto, dei hangto ba nga kren, pynïeng duwan hangto. Ainguh ïa U Blei ba u khlem long leit shatai shapoh ka tabernacle. Hato kumno U Blei u pdiang ïa kane? Namar kata ka dei ka jinghikai kaba khraw, kaba ngi donkam kum ki briew, khamtam ma ngi, ngi donkam palat ïa kane. Ym dei ba phin ong da leit sha ïing mane la jong ne da leh kumta. mynta ka sngi katba nga nang kren ma nga hangne ruh, lada U Blei u kren ïa phi, duwai ïa kane ka por, ainguh ïa U Blei ïa kane ka por, kylla ba mut ïa kane ka por, kohnguh ïa U Blei hangne, phin ïoh jingpynkhiah, phin ïoh jingpynlait. Wat leit ap haduh phin ong ni, ngin da ïa leit sha jingïaseng, ngin da ïa, bad ba phi da ong em, nga sngew dei tang ba ngin ïa leit sha la ka jong mo, namar ba ngin ïa tei hangne hapoh lum, mano shu shakri Blei ne lum, shu ni duwan shu ïa tei ne jrong lum. Shatai shatai na kal ba kham style kaba la shna slem ma kaba la don ksiar hangtai, don ka snduk jutang, don hangtai ka duwan kaba la best ba ki jaiñ ruh ba rem to. Ngan ïathuh ïa phi, U Blei um don por kita kiei kiei, ba U Blei u ong ei ei, phi kohnguh kloi namar phin ïoh ïa ka jubab jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba nga duwai ba U Blei un plie ki khmat jong phi mynta ka sngi. Nga kren ïa kane, nga shim na u Naaman namar nga sngewtynnat ïa kane. Nga sngewtynnat ba u David u leh kiei kiei. Phin da lap u David u dei u briew uba kham pher na ki briew, lehse na kata ka daw ma U Blei u ïeit ïa u. U David nga khlem ïohi ba un long niam ha ka Bible. Um dei u briew ba long rigid, ba ong da ka ktien English. Kawei shuwa u bam ïa kito ki kpu ba kyntang kiba don hapoh ka kpu pyni kito. U bam ïa u thngan. Khlem ïap. Kawei kaba nga ïohi kaba u David u leh ka dei u pynrung ïa u Mephibosheth, u briew ba dkoh hapoh ka ïing syiem. Kata ruh ka dei kaba bakla. Ym ju shah da ban rung ïa u dkoh ban rung hapoh ïing syiem. U David u dei u briew ba leh ïa kiei kiei kiba haba u sngewthuh na U Blei u leh beit. Ngi la sngewthuh te, ka dei te, kato te, ka dei te pastor kaba phi kren ma phi ka dei tang ba. U don uta u tang ba uba nga shait sngew lyngngoh ïa uta u tang ba, tang ba kumta kein mo pastor. Ka dei kein tang ba ni ha ïing te mo kim sngewthuh te pastor na kata ka daw. Nga kwah ngan ong ïa phi nang ïap, nang ïap, nang pang, nang pang, nang jynjar, nang ïar, la kulmar, tang ba i dang don ita i jingsarong ïa la ka jong. Bad shah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Nga ngeit katto ka la biang, hynrei ngin ïa peit ïa kane ka point khyndiat na une u briew. Biang ngin ïa leit biang sha une u briew. Bad nga kwah ba phin da sngap bha ïa une u Naaman hangne. Nga sngewtynnat une u Naaman. Ngan da pule une u Naaman. Ngan ong ïa phi kawei ka ktien. U leh ïa kaba bakla tang ba ha kaba khatduh u kohnguh pat. Phi, kata ka dei kaba nga sngewtynnat. Don ki briew kiba i kumba ki leh kaba dei hynrei ki khlem kohnguh pat. Phi lap une u briew u leh ïa kaba bakla ne. U wan da ka bor shipai, u wan da ka bor sorkar, u wan da ka spah, u wan da ka phew, u wan ïa u bitar, u leh kulmar tang ba u wan hi. Nga kwah ngan ong ïa phi, da long kumno u wan hi ne. Hangne u la kren khor hangne lei lei u ong beit. Kane ka dei ka insult ïa ka, pha leit sum ïa nga Jordan haba nga leh ba sum ïa ïing da ka, nga don swimming pool ïa ïing. Shower kaba biang, kaba sait ne kaba pjah. Ba ma pha sum ïa nga sha Jordan. Kata ka dei ka jinglong kaba ki briew mynta ïa, oh, leit jingïaseng to, leit leh kulmar to, balei ym leh jingïaseng la jong kaba biang. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kren pyrshah ïa ka jingïaseng, ngam beiñ ïa phi ne ïaroh ïano ïano em. Kaba nga don hangne ka dei Naaman. Haba U Blei u ong ïa me sum ha Jordan, sum ha Jordan. Wat leit ïasarong ïa kata ka Abana, kata ka Pharpar, men ïap hangto, hangto men ïap, bad kato ka jingsarong ïa la ka jong, hangto men ïap. Bad u da phet syndon hata. Oh, nga sngewtynnat kine ki ktien, nga sngewtynnat palat. Ngan pyni ïa phi nangne. Phi hangne, phi lap ba u Naaman u don ka jinglong kaba bha pat. La bitar te nga tharai ha ka Bible ka ong kumta, u la leit phai noh da ka jingbitar lep. Haba bitar u Naaman, ka mut ka thew ïa ka jingpynhiar kput. U dei u nongïalam shipai uba ka pyrthei baroh kawei ka khynñiuh ha kato ka por. Ynda la bitar ma u, ka mut i la kut ïa Elisha, ka ïing Gehazi ruh la kut, ka jaitbynriew Israel ka la kut, hangne Samaria kan ingkhong khaid, un wan phai un pynhiar kput. U da mut kumta. Peit ba kat kata ka jinglong, kat kata ka jingsarong ïa la ka jong, ki don ki shakri ki jong. Nga sngewtynnat ïa kine ki shakri. Nga shait ïalap ïa kane, nga shait pynwan ba kane ka thew ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ki briew. Phin lap teng teng don ki briew nang ïalap, ki dom pynban, nang ïakren ïa ka jinglong jingim kaba bakla kaba ki leh, ka wan jingbitar ba ki da mut ban phet bad ki da sngewsih ïa kata. Hynrei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan hadien, u ktah, u kren. Ba lada phi sngap ïa ka sur ka jong u, phin kylla kaba mut. Hangne Ki don ki shakri, peit ka Baibl ka ong ki shakri jong u ki la ïa wan hajan. Ki wan, ki beh nadien da u kulai, ki lap ïa u Naaman. Nga nud ban ong ki wan da ka dohnud jong ka jingsngewrit, ka Baibl ka ong, ki ong ko kpa, ki khot kpa ïa u Naaman. Phi, kane ka dei ka jingtrei kaba u Mynsiem jong U Blei u shait trei ha ki briew. U kren da ka sur kaba rit, da kaba jem jai. Kine ki shakri hangne ki wan sha u Naaman, ki ïohi ba u pitar u sarong ïa la ka jong. Wan une u shakri u ong, ko kpa, pynjai jai, sangeh ïa utu u kulai. Sngap ïa nga khyndiat, sngap. Ngi don ban ong ïa me. Bad u Naaman u sangeh. Phi tip ki ong kumno? Lada utu u nongïathuhlypa u ong ïa me lane u hukum ïa me ban leh kaei kaei kaba khraw, men ym leh ïa kata. Namar me kwah ban ïoh jingpynkhiah. Da u ong ïa me ai noh ka spah jong me baroh kaba me don ha ïing, hato men ym ai ïa kata? Namar me kwah jingpynkhiah. Mem kwah ïa ei shuh, me kwah tang ban ïoh khiah na utu u niang lyngkut, na katu ka leprosy. Phi, hangne u Naaman u don ka jinglong kaba nga sngewtynnat, kaba nga nud ban ong, kaba donkam eh hangne ka dei ba u sngap ïa ka ktien ka jong kine ki barit. Bad kine ruh ki nang ban kren, ki ong, lada utu u nongïathuhlypa u hukum me ban leh kaei kaei kaba khraw, hato men ym hap leh ïa kata? Hynrei haba u ong ïa me, nga sngewtynnat u ong, sa katno lei lei haba u shu ong ïa me, shu sum na me men long khuid. Shu sum. Very simple, te shu sum. Te balei men leit dom ïa kata? Don ki briew kiba pynlong issue ïa ka bym dei ban long. U Blei u ong shu pdiang ïa nga, shu kylla ka bamut, nga la dep leh lut baroh, shu aiti, shu rah kti, shu phai sha U Blei, shu mo, shu kylla bamut, phai sha U Blei. Phi bitar pynban, phi kwah ban pynkham eh, phi tharai U Blei u kwah phi, phin ïoh jingpynim ba phin da mareh sa 100 mail sha khmat, ba nangta de ba phin da mih syep, nangta phin sa ïoh jingpynim. Phi tharai U Blei u kwah ban leh kumta, U Blei u la pynsuk palat ïa ngi. Khot da ka sur kaba jem jai, men ong phai sha nga, aiti la ka jong ka jingim. Ïeh noh, nai sarong ïa tu la ka jong, nai, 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 nai sa sarong ïa tu ka Abana ka bym lah ban ïarap ïa me, nai sarong ïa katu ka Pharpar, u ong shu sum ha Jordan. Nai ñiew beit ïa ka Jordan, namar ka dei ka jaka kaba me, kaba U Blei u ong ïa me. Nai peit ïa kata ka Jordan ka long kumno, ka khuid ka Jordan ne, ka khuid ka Abana ne, ka kham itynnad ka Abana, ka Pharpar ban ïa ka Jordan, nai peit ïa kita. Kaei kaba U Blei u kren ïa me, kohnguh. Phi, hangne ngan wanrah ïa phi. Ngan buh kawei kaba u Naaman hangne u hap ban pynngam jyllop, kata ka dei ka jingeh ryndang, katu ka jingim kaba, ka jingeh ryndang, katu ka jingeh ryndang, nga tharai phi sngewthuh ïa kata. Ka jinglong arrogant, mo, katu ka jingeh ryndang. Kata ka jingbym kohnguh jong ka jingeh ryndang, ka dei kaba u Naaman hangne u hap ban pynkohnguh. Kata ka dei kaba hynriew. Ka jinglong kaba u Naaman u hap ban pynkohnguh hangne ka dei katu ka jingeh ryndang. Don ki briew kiba satar, eh ryndang, pyneh doh ïam, ym long shuh ruh, dang ïakhun hi. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada U Blei u kren ïa phi ïa kaei kaei, wat la ka i long ka bym i myntoi ruh, burom ïa kata, kohnguh ïa kata, lymda kumta phin ym ïohi ei na U Blei. Ong U Jisu ïa u Petros ha ka por ba u ïakynduh nyngkong. Ong U Jisu ïa u Petros, shim ïa ka lieng, bret biang ïa ka jar, ñiad sha bajylliew, bret biang ïa ka jar, men ngat ki dohkha. U sngap artat. Um ong ei ei shuh. Petros, lada me kohnguh, kohnguh, mem kohnguh, ka shong ha me. Ainguh ïa U Blei, u Petros u da ka jingjaw mar u ong, ko Kynrad, nga la ïaleh shitom baroh shi miet. Ha ka Gospel Lukas lynnong ba 5, kata u ong, ko Kynrad, nga la ïaleh shitom baroh shi miet, nga la ïakhun te la ine i jong, i lieng la jong, i jar la jong, i jingnang la jong, i experience la jong, nga la ïakhun, nga tip ma nga, nga dei u nongïalam ne, nga dei uba don la ka jong ka, nga don hangne ka business kaba heh, ba nga tip lut baroh, nga la ïaksaid baroh shi miet. Don ki briew ba ïaksaid sa ha la i jong. Ynda U Blei u ong ei ei ki ban leh, phi sngew kaba bakla kata. U Jisu u ong, Ñiad shi bajli u pret ka jar jong me, men ngat ki dohkha u Petros u ong, Trai, nga la ïakhun lei jong. Nga la ïaksaid baroh shi miet, hynrei ei ei ruh em nga khlem ïoh. Nga sngewtynnat u Petros u ong, hynrei namar ka ktien jong me ngan kohnguh. Mar ba u pynhiar ïa ki jar u ïoh ïa ka dohkha, ym dei tang ba u ïoh dohkha, u ïoh ruh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ka jinglong kaba hynriew ka dei, pynngam jyllop ïa kato ka jingeh ryndang jong phi. Ngan sa pynkut noh ïa kane bad ngin sa ïa bteng biang ïa kane ha kane ka sngi Balang. Bad nga kwah ïa kane ka por ba phin tip ïa kane ka jingshisha. Lada phi kwah ba phin ïoh ïa ka kam bah na U Blei, wat nym sarong ïa la ka jong. Bad kaba ar, pynngam jyllop ïa kato ka jingeh ryndang jong phi. Phin ïohi bad U Blei ka bym long ruh ka lah ban long. To ngin ïa duwai. Ko Trai, kane ka dei ka por kaba kordor kaba nga ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong me sha kine ki briew. Nga da duwai kein Trai ba kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi na u Naaman, ba u la jan duh ïa ka kam bah tang namar ba u sarong ïa la ka jong. Ngi ïohi na ka ktien ka jong me ïa u David ba um shym sarong ïa la ka jong ka tabernacle kaba u don. Hynrei u la tei ha lum bad u la pynkynriah wat ïa ka jingshakri. Bad hangto la pynïeng ïa ka temple hadien habud. Bad nga da ngeit, A Blei ba ïeit, ai ngin long kum u David, ai ngin long kum u Petros, kiba jied ban kohnguh ïa me. Bad ko Pa, ha kane ka por, A Blei, nga duwai ba ngin ym long kum ka nong Samaria, ko Trai Blei, kaba sarong ïa ka pateng jong ka, hynrei kaba nud ïa ka ban kohnguh ïa U Jisu bad ka la lah ban pynim ïa ka shnong Samaria baroh kawei. Trai, nga duwai ba men sei ïa ki briew shynrang bad kynthei, long kmie long kpa, samla shynrang bad kynthei kiba nud ban kohnguh ïa me, wat lada ka dei kaba i kumba kam long. Ko Pa, nga da ngeit ba kane ka jinghikai kan plie ïa ki khmat jong ki briew kiba bun. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.